kat kum kariti kadustur jong kajat ben riu jongi nadu kipor kimen barim ngi ki riu kenthai ngim dan hok bangin wan hakum kini kirinsan henry kat banang mi kisngi kat banang ya kipor ngilayo I kum bakajat ben riu jongi kalajan poi hakajing kendrum kendram bat I kebaap kijing ma kibaharukum kiban kita ya kipateng kijongi lada ngim tip ya kajing syong hea balada ngim tip bangin pensyong dor balai balashim na kajat kemi ya ka jat ben riu kabri unyutran tikadai halor kanong rim ba kilong shua jongi kilayo I ba kajat ben riu jongi kalong kabaret pat kum kiwi kijat ben riu kapathai kilong kibabun pat kishim jat na upa henry kajat ben riu jongi bakalong kabaret pat ngilong tang kum itngiat kajing don jongi hakmat ben riu kapathai tikadai halor kata kanong rim ba ki men barim jongi ki shim yakarai ba kin shim na kajat kakmi kanang ba kiwi kijat ben riu kinwan penroi parum pare ya kajat ben riu jongi badai halor kata kanong rim ba kajat ben riu khasi jongi ngila roi menta na ki khar kongor ki khar bangar ki khar simyong kumta teter ki badai na kita ki jat khar hi kidai ki balon penroi parum pare da kita khar di halor kata kanong rim kadai ba I dei banwat bania apat mangikum kilong din kiban long kinuksa ya kiwei kipateng kibandangwan ngidi ban pensyai halor kata kanong rim pan kai kajing mut jong kata kajing simjat na kakmi kaba balai ke ngi kwa ban penroi ya kajat ban riu jongi kumni tang daka kur kajat ke jongi kabangi sim na kakmi kalong halor ka jing pensyong dor jongi kajing pensyong hea jongi ba kajat ban riu jongi kadi ban long kwa khuit kwa subah kadi ban long kwa ngidatip ya kikur ya kiha kanang ba kanum dan kanu kajing syongsang namar ba kajing ma kaba mi na kajing syongsang kalong ba ki kun kikti ken mi ki bakhala namar kijat ben riu keleng kapathai kimtip kata ka khenkur khenka kimtip him numpat yo sngu ban ong ba usyakrabarti bat udata kidai syikur nek lani ngi ki khasi habang ya kendu hangno para khasi ru ngim ju keli ya kaspa kapau ngim ju keli ya ka keteng ni keli ning kong ya kajat kamot ba ngitip hangta ba ngidon kajing ya dai tikadai halor kata kajing wat benia ya kata kajing ya longkur long ha jongi bang yo I bakajat ben riu jongi kaduna bah kita ki riu ki baduna ki dekat met kum ki ba deko ki ba matla ki ba bunjat kijing khakhala tikadai halor kata kanong rim ba ngitip ba kajing simjat na kakmi kalong bang ngidawat ya kakur ya ka jat bat ngidawat ya ki kha ya ki man ba ngindapoi kapor syong kha syong man kanum don kajing ya bakala bangin num ya khle nginum ya ai khau keleng nginum ya dakalenti kabom dei da kabangi wat chuwa na kakur kajat tikadai halor kata kanong rim ba kajat ben riu jongi kalong kaba da pikir hakasyong man na kabenta ka baha kamiat jong kilong din ki jongi tang kata ngadon banganong bangan kham syai shushu ya kataru tada kidang don kidnong komen kiba persya halor kita kijing keren ki jongaru ngapriang sobha ba kin tho ba ngin yo bangin penbet kham bahas shushu publish